Hadin ka jingja bathai bom IED ha polis bazar ha ka siu blay kata ha ka laipho tarik ukulalon kod arhajar R4R kawala penshipting ye ki babun ki pajba hasor Shillong u MLA jongga not Shillong uba adilbat nongrum ula penpau ye ka jingso kya halor gane ka jingja da ka ba ula lej ban mi hi dalade sha ka te ka jaka da ka ba ula penpau ru bakum kine ka jing berthen kimlong ki babha henre ki long penban ki jing pen shongs ir ye ki pajba nonglej nongwan nalor ka jingwan jongga pang COVID-19 kene ke jingle jongo jong tiu nong mi khman pai ba sha kene ke jaka kalong kum ke jingai man sim ye ki pai ba nong lej nong wan da ka bakentu ye kine ki baju pen thai bom bakin sange no ye ki bakum kine ki jaj kam khna ba ka shong suk shong san kanwan hapo ka jela wa ali stamban suai man sim ini ki pran shong shong bran ni ke jaka ti bar kane ke jingja ka ba susi kalong sisa ka ba nyaban pernem da borok ki nong shong shong jaka stir marko mini ki kemde benonja nginom dei ru bar sha ba kanja magnum dei ru ban peteng banja nak kapor marka penting ka pen smith ka pen shong sir ka pelong panik ki paran shong shong bar khamtam ini ki jingja kum ni ki atem bom blast ki ba don ki jakar bla explode te kalong ki ka ba sosi wat ni aingu yu play kalong ba khamdon ki jingja ka ba sniu tang i wei man sim ru khamdon ki ba ja ka ba sniu bar khamtam ni aingu ba maning ka si wa de ka si sunday ka ba ki khang di babun ki dukan ki khang lembaga order jong DC ki Shillong ka jing blessing in disguise mo hakoi kalian ti batkum kani ngasngo bakum nom ikhman ladai high time mim de ban shu snap shu ngasngo ban ong yakini ki brio ki badon kti kumni ki kam ba don kti kumni ki kam per chong sir bakin kenyo bak ladai ka por ba it's high time bakin one sanono ka meet ka jekran nakadai banu kham tam bar ka sarkar ada kidon daw bar ka banu la kidon daw kimdei bakin le ben kimdei bakin pelong skip goat yaki barit barya khamtam ki prabrio ki mensim brio nomor kani kalong ki ka ba deban penrem da baro nomor kalong ki ka ba sosi khamtam donbok ba khanja ki ka basniu ya ki mensim ki boloi loi mo ti bat kani ngasngo ba deban penrem bat ngasngo ba kadika act of coward jong ni ki brio bakam dei syukum ni ki banja ngaso bangim dei basyusap baka government kan la kajongka benta bar kini ki brio da ki don daw yeno ki don daw ki dei ban penpau ya ki ka jingkwa ka jongki ya ki jonong kam ka jongki bar ki ka baki don ka motif sandat ngimtip ti ngaso ba kani ka jing le ka jongki ki dei ban sange sundon bakam dei ban haras lan dei ban create ka fear psychosis ya ki brio ki bayang ni ki nok song sunong ki bolulu ko dei goi benta ka bang hapan appeal ban ocha ka police department bakan long awake bakan alert bat bakan strengthen ya ka strength jongki hai bobon ki bantau khamtam bakunum ailat kumni ki banja nang kapor namar ngidon ha preng gajing ka bakan ka covid mata arsnem kanu gajing kta ka yok ka kot ka kamai gaji khamtam ki brio ki ba long ki general public mo ti bat ngasngo ba kumni ki ka police ka di balai jok kamram bat kan threat bat ka di banyo ru ban kem nang ba kini ki kunum don kijing ban pakinum ja syuk nani semua